Kajing saya lambakla kipat ba hakan ka parti VPP hapo kajing yalam jong ba arden. Kublai shibuni pi ki parlok ki paradok ki parasnam bat kerpang na kementai kinong Kristyan jong ka Voice of the People Party ya kebangi YouTube kum ke parti pra kajungan jonga hang ne hakan kepor kabamenta kalong namar bangadon kajing snow kia halor kajing saya lambakla kipat ba hakan ka parti VPP hapo kajing yalam jong ba arden. Namaring yoi adu basdang banseng ikan ka parti kipat ba kidon kajing kermen kidon kajing angnut balang ba kan ka parti kinyo kajing sungusingan kinyo eki kiba maki ki angnut kamtam halor kanong rim kaba ka parti VPP kalaklay supay ba kata kalong banrat ng kong yakas bamsak dapakin wanra yakas CBI lani yaka ED nangta halor ka clean politics lani kata ka sensyar ka bakhut kendiat pajba ngas kuwa man pensyai pi halor ka ka clean politics lani ka sensyar ka bakhut ka politics kacimut jong ka politics kalong hakatin parenggi ang ka struggle for power lani kata kacing kun manyo kabor power lani kata kabor kabamut kata kacing day te ngakwa man ngutu ngakwa man tip nakinong yalam jong ka BPP kamtam ni ba arden bayong ya kan ka clean politics ka gajingmut ka jongu kumnu un sedang nangno un sedang ban wanra ya kata ka sensyar ka bakhut reha ka politics si nginumla kamdon jingmut hiru benginnya keren ya kata ka clean politics mereka deka transparency nangta kawe gaba ngioi kebat kabal pen kenyu upai ba kadai halor ke reservation policy lani kata ka bah tungkam kabangi tip halor kani ka mat nakaliang uba ardan ulap penong ke jingsya tangan buat ula long uba job halor kani ka benta day halor kani ka jingjob ke jungu bakastor ka katung ka export committee ban lengba kani ka export committee kinyo ban wat bnia ban ti bnia ban sngap naki riu sempang naki stakeholder barok naki pajba jong kejela barok kai ke bakidon ban pensngo halor kani ke benta tena kaliang jong ka expert committee ru kelawan ra kala dep ban le ke jong ka kamram ka sorkaru kala
pendap lagi jong ka kamram bat ni idang hitis ni sisi arsi baladap kelakot ya ka all party meeting hari ke basnusi kalong baka party VPP ka klemlet ban ya simbenta hakane ka meeting tekane ke jing bom lai ya simbenta jong ka VPP kane ka meeting ka kedo syai kedar bat ka peni syai kedar bakadik ka party ka bom don jingkit kli na ka benta upai ba nrei ka bu penban ya ka jingrem ane kata katrap lalu ka jing pentame upai ba mangin salehi ndai ngila yo ban syong hakabor haus nam arjar arpupra te kum gipai ba na kwa kamtam ki pardo ki prasnam na kwa baphin pensyong nong rimba markani ke parti BPP kamdon ya kan nong rim ke baskam maka na kawe kapor sya kawe kapor keju pengelah ya kita kinong rim jongka POI bau bardan mentah ulai cerum seneng ban penlong kata kecing ki ban kir tawer ke sekretariat halor kitu ki prat likimat ndrei ni klem YOI pat halor kata kamat kum ke reservation polisi lani kata ka clean politics lani kata ka bamsap lani kata ka CBI dari upersyang ban le ya ki ki ba pensngo bah bat ki ba pensngo bang ki pai ba te kum ki pai ba ngimde ban ngop ha ki ba kum gini ki politician ki ba raha bor ki ba lalot bor bat ki bomdon ke jingkit kli nak menta keri bat ke cak penreu ngadon sibun ki ga bang akwa ban pensngo re namar kapor kamsya te ya menta tangi mat kendiat ngakwa ban bu api bapinlong ki ba husiar bapinlong ki ba start bat ki ba siempang pin pendon kamhok ya kata kasap bat ka jing start bat ka jing siempang ka ba ubleu ai happy bangin light na ki jing sa pantame hal ki ba kum gini ki breu bat ki krun jong kacak menreu te kublei sibun ublei kur khoi pe imslam ka breu nyotra